Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Te nga kwah ban kren katto katne khyndiat, te nga ngeit baroh baroh phi la ïohi ïa kato ka khubor ba ki la pyllait. Kumba la ong une u MLA ha Ranikor, Ranikor constituency, haduh 226 tylli ki shnong u la ai ei ïa kine ki khiew ki siang. Ba u la ai sngewbha ïa ki, u la ai sngewbha Christmas ïa ki, hana u ong. Sngap une u bah u ong kumno ïa kane ka jingkren jong u, phin ïohsngew hangne. Ngi la aiti sha phi. Ynda phi don pyndonkam, ngam kwah pat ban buh na ka dor. Nga kwah ban pynshai hangne. Ka dei kaba nga ai mynta. Kam dei na ka skim. Ka dei na ka tulop da kaba nga pynlang. Mo, ka dei beit na ka pla kaba nga sei, ka mut da kata ka tulop, na ka tulop MLA, MDC, kaba nga thied ïa kine ki tear shed sha ki 220 tam ki shnong hapoh ka constituency ka jong ngi. Nga khlem da ñiew shnong rit, nga khlem da ñiew shnong heh, nga ai salon salon ïa baroh. Katkum ha ka jingïohsngew, katkum ha ka jingpyrkhat ka jong nga, une u MLA, nga ïohsngew ba kata ka jingkren, ha ka jingsngew, ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat, ha ka jingpyrkhat pyrdaiñ ka jong nga, nga sngew dak kumne kata ka jingkren ka jong u. U ong, kine ki khiew ki siang ba nga thied ba nga ai sngewbha ïa phi haduh 226 tylli ki shnong, nga ai sngewbha ïa phi ïa kine ki khiew. Dei ka tulop ba nga pynlang, u ong, dei ka tulop ba nga pynlang. Dei ka tulop MLA bad ka tulop MDC, u pynlang hana, u pynthied ïa kine ki khiew ïa ki. Nga te ngam ngeit. Kine ki paidbah ki nongshishnong ki la ïa shu ïangop, ki la ïa sngewdei. Ha jingshisha phi dei ban pyrkhat bha kumne. Nga te ngam shaniah re ïa kine ki briew mynta. Namar ba ki briew mynta em ki briew tang ki bym sap sda, ki MLA ne ki ruh rangbah shnong ne, rangbah dong ne, hapoh shnong pathaw ne, naduh ki tymmen basan ruh, ki rangbah balang ruh, ki la heh tang ka bym sap mynta. Tang ka bym sap, ka pisa balang ruh ïa bym sap, ka pisa shnong ïa bym sap. Pisa paidbah ïa bym sap. Ka hok paidbah kim ïoh shuh. Nga hangne nga kren shisha, peit, sngap. Da phi dei te ong ba ka dei, da ka dei ong ba ka dei, da ka lait ong ba ka lait, ym lei lei, nga la kren beit phlak hangne, peit. Sngap hangne paidbah, nga ong ïa phi. Ka sorkar India da ki skim, da ki klur ka la ai ïa phi ha ka shnong ha ka thaw jong phi, ha ki baroh ki constituency ki jong phi. U la ai da ki klur ïa kata ka pisa ban pyntreikam ha ka shnong ha ka thaw jong phi. Hynrei kata ka shi klur ka ïaid ha u MLA ka jong phi. Ka tulop u MLA bad MDC ka ïaid sha phi. Ka 1 lak ka ïaid sha phi ki nongshong shnong, ka shi klur ka ïaid sha u. Kumta ha ki sngi mynta, ka sngi bym sap, ka por bym sap ka dei ha kane keiñ. Kumta ha ki sngi mynta bym sap suda. Naduh ki MLA, naduh ki tymmen basan, naduh ki rangbah shnong, naduh ki rangbah dong, naduh ki nongïalam shnong ïalam thaw bapher bapher, baroh ki shnong, ym don re ba lait. Tang ki bym sap suda. Balei ki riewspah kloi, ki rangbah shnong, ki MLA, ki MDC? Balei ki riewspah kloi? Ki bam na ka hok ki paidbah. Kata. Balei ka shnong ka thaw jong ngi kam kiew dei ha kane ka rukom? Kaba bun ka ïaid shimet, ka ïaid ha u MDC, ha u MLA, ka ïaid kumta. Kam treikam hapoh shnong poh thaw ïa kata ka shi klur kumba la phah u Modi, sorkar India. 2 klur phah u Modi, nangtei poi Meghalaya jong ngi shi klur ha u Conrad K Sangma, shi klur ha u MLA, 1 lak ha ka shnong ka thaw. Ka pisa ki paidbah kaba bun, kaba la pynbang da ka sorkar nangtei, ki skim bapher bapher, kaba dei klur, 2 klur, 3 klur, la shim u MLA. Ka pisa u MLA, ka tulop MLA, MDC, la shu shah pynbiej. sha ki paidbah. Kata nga te ngam ngeit re. Lada phi ngeit te phi ïa ngeit sia hi, phi ba sia ba la ïa ïoh khiew hangtu em. Ïa ngeit, nga te ngam ngeit re. Tang kata hi paralok, te sa ïakynduh pat next video. Tang kata, khublei shibun. Te nga ong ïa phi wat ju ngeit shuh ïa kine ki ktien jali ju um jong kine ki MLA namar ba nga la ïathai ban peit. Khublei shibun.